Uwei na ki rangïakura ka Ri Bhoi, u Bah Anthony Syiem, uba la kilan met bha ïa lade, un leit ban ïashim bynta ha ka Mixed Martial Arts ha ka rynsan Matric Fight Night kaban long ha ka nongbah Dubai ha ka 24 tarik mynta u bnai ha ka por 7 baje mynmiet. Ha kane ka kynti une u samla un ïakhun pyrshah ïa u Punyajit Likharu uba na Guwahati, Assam, ha ka thup featherweight ha ka jingkhia kaba 66 kilogram. Nga u Anthony Syiem, nga kwah ban ong ïa ki paid baroh, ki paralok, parajor baroh ba don ha Ri Khasi, bun ba ki kylli kumno ban peit ka fight video jong nga ba kan long 24 tarik ha Dubai ha u bnai, une u bnai. Te ban peit ka fight jong nga phin lah ban peit lyngba bookmyshow.com, phin lah ban peit, phin lah ban search na Google Play Store ne na Google. Phin lah shu type beit Book My Show, Matrix Fight Night 6, long ha Dubai. Lyngba tu phi hap subscribe hangto, ki shim tang 100 tyngka, 99 tyngka hi. Te phi lah ban peit live hi. Te mynta sien ngim pyni re live video hapoh Facebook ne ha Instagram ne ha YouTube. Phi hap peit tang na Book My Show hi. Sa peit, sa enjoy 24 tarik une u bnai, 7 baje, 7 baje. Time India. Khublei shibun.